ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka kong Thrina suchen kabala kam bakala sha taj Shnong ha ka Dorbar Shnong Lama kala kenno bo rangba Shnong jong ka Shnong Lama uba tell me dong shim la ko ngo satya ya ka jing patha jong deputy commissioner ka East Jantia Hills district ban weng no mardor hapo Shitaïew ya ka jing penmi hukum bala taj Shnong ya ka kong Thrina suchen haga jing ya kren bat kilat pathai khubor ha Shillong press club ka kong Thrina kala ong bakala pha byang da ka ujor sa ka office deputy commissioner ka East Jantia Hills district haga khat pratere ko bunai risau arajar arpuai hadin ba urang ba Shnong shim la ko ngo satya ya ka jing ptha bala penmi da ka office deputy commissioner haga arpu pratere ko bunai nailor hajar arpuai ka kong Thrina kala kenno ru baka Dorbar Shnong kala shim ya kene rai ban taj Shnong ya ka kadai tang halor ka nongrim bakala pan da ka hok wat jingtip na ka right to information na ka office jong block development officer ka clear yet CNRD block hadin bakala lap baki jingpen tray ya ka scheme National Rural Employment Guarantee Scheme hapo kani ka Shnong kimshim la long satya kat kum gajing ang no jong ki pan ba hakabaya day bat kani ka kong Thrina kala Aipor ru tang Shitaïew yo rangba Shnong jong ka Shnong Lama baun Khot ya ka Dorbar hanrei lum kumta kala berngam ban Mudui syaki bor jong ka ai benang kong ya kani ka Shiti ma ngalawan Shwa mensdang ang ni ya kani ka Shiti ba ka Shnong Lama ka taj Shnong nga ngalai bu ha audisi ya kani ka Shiti benang kong ngawan pen i namar lawan Shnong yum khasan tarik benang kong man pensiu banga sha taj Shnong tang nakadaw banga pan RTI hadu menta ngampat yo e kata hajing yesuk hapo ka Shnong kata namar ki kendon an ki kum ite nga hapo ka Shnong tang ba sakmat ka an pat kilin maki klem le dengan pen EUP kani ka kot banga bu cha audisi menempong kani artri benai khat arajar arpeu nangta adin nangta ngawan chong press club khat santri benai benongkong arajar arpowe andana nangta ngayo I bakani khat nyu khat kandai tri benai benongkong arajar arpowe ba orang ba Shnong ulawan ha audisi kani ka Shiti ngayo I hapo YouTube hapo mobile baka SYC ka ong ya keren ba audisi uong ba orang ba Shnong ula Khot audisi hapo office hendrai uong bangi klem le ka kani ka Shiti nga to sha audisi namar ba kani ka SYC kaya keren ba audisi to audisi uong bangi ledap Khot ya orang ba Shnong uong bangi klem le tanang ta ngasngat ngayat pat sha kani ka we nang ta nga to ka Shiti sha audisi haba ulen kumto hapo office jong pi kum audisi balai ha Shnong ki te ki kum nga ta ai ka rai nga leni ai ka jing tho nga ka sakhi sabut ka biang kani nga ai cha audisi ka jing tho nang ta audisi u ai changa kani ka jing tho na du bangayo e kani ka jing tho na ti jong audisi ki sha ya nga bangat shong kali ha bangali kit jing kit apo Shnong ro ki sha nga nang ta tengah sengap jar menar badon nang ta han riu tarik benai ba arajar arpuwe nang ta ki pelong Dorbar hapo Shnong arpu tarik benai balai arajar arpuwe kani ka Shiti nga tho nga ai ka wei ko kopi sha po office Dorbar Shnong Lama bang ai hakti usketri jong ka Shnong hapo Dorbar rangkat bat ki pajda ki babun ki bayeshong bat orang bat Shnong bat usketri Shnong bat ki Khot ki don lang haka kumni haka me nga ai kani ka Shiti nga tho kani ka Shiti kumni ap ngan pule khandia ka jing pensai hakmat ka Dorbar Shnong Lama kat kum ka te ka phang bala ka deu haning nga ban nga wan hapo ka Dorbar Shnong nga kwa ban keren hapo ka Dorbar ban pensiu thu yak ka bapi larai nga hakalai pheu tari ubnai bakhat we hajar arpheu hapo ka Dorbar Shnong namar hakato ka por bapira nga ngamdon nga kwa ban singaw thu ka ka bangalale hapo ka Shnong ka thau kumta nga karpat ya pi bapin singaw ba ban ailat nga bangan keren hapo ka Dorbar nang ban singaw thu
boleh siwun ke pentip sepi ikong Thrina Suchen. Kani ai hapot Dorbar. Bangan yok keren hak mak ubat ba. Handrai orang ba Shnong umi habar bat ube pembaninga. Uang hile. Mentang ibun kam. Anda la jandep min sakhot ipi. Hadu bawai ke Dorbar kim khot inga. Tengah senyo lengok. Namar nga kwa ban ya keren ka bangale. Haba kita Shnong inga ngam don. Ada ki kwa ban ta Shnong inga khot lang si markman. Ka ka hukum Shnong ka badon hapo Shnong. Bakirai banga klem le. Hang ta ngarongan senyo tu. Dak basai knang banga ngan yo tip ke jing le jonga po Shnong markmat ihap ai ka rai nga ban ya keren. Henry kim kwa ya nga ban ya keren markmat. Anda ngal bukun le bukun cha school. Ki pelong Dorbar kita Shnong pembannya Nadine ngaklem senyo. Nang ta kani ban Nadine jonga ngaklem senyo. Anda ngapo Shnong email bat ipara jonga itu inga. Anda men step ngayok senyo bagi pertas no. On bichu ban le thit jing thit dukan jonga, on bichu ban yarung yemi bat nga. Na kata kadang ngamut ban record dak ke mobile, ndrei ki phet no. Uta unong pertas no, uklem pertas syo. Tengah senyo lengo. Ka RTI banga fal nalor ka skim cheese pass ni. Skim cheese pass ni NRNG ma. Uya kata. Kata ngafal nadu arajar kat kendai. Tama anda uta orang ba Shnong usngap uklem le ngapan ki ngalek pentip cepo office nang ta anda ngayai kelenti ban le cepo office ita Shnong. Na kata ka RTI ngalap babun ki skim ki sateng bat ka bainong sngi ki bru ki sa pending. Anda ngawat RTI taka ki penrung ya kama bainong sngi jong ki bru bat ka barang sa ro padang don. Nang ta anda dep kene la lockdown. Ngai kene ka sithi hapo Dorbar. La lockdown. Anda lockdown ngim yo suban ya keren mo ngai ngap jar. Anda nang ta ka pli ka lockdown malu mala ban pli ki yo ki hat ban pli mo. Nang ta ngalej mi chu orang ba Shnong. Tengah orang ba Shnong. Ka Dorbar ru pi ong inga khilik. Anda dep ngin sakhot. Peleng phim khot inga. Bangan keren hakmat pa ba ke bangan le bakalai pi. Nang ta ong Temen-temen dan Covid te, ngim yok syuk banyak keren te. Panjing bit na urung disi la da ai tangin pelong be. Tengah lek bu kan ni, namar bangan lebih keren bat orang ba Shnong. Namar ha orang ba Shnong ngaklem thokot namar bangi dang dong nong pendong. Ada ngat thokot ru resip kementoy ayu. Namar yok ba uong ngaklem yok jing thok, tabha bangan lek markmat da ka ketin bangan keren. Takani ngat thok cha audisi. Nang ta audisi na kan ka jing tho udisi upha uong badang don Covid apelong komiti ya khot lang taki khot ya nga bat nga bat ulong jonga ngi ya le bat kin khot komiti ki bedon hanta po komiti uta orang ba Shnong uong kumne ngi klem le ap uong pemban nga la da biang pi saki sebut jong pi ai chak kes nga ong wo me hang ni khai me ya nga hang ni nga he hang ni nga san nga klem kwa ai kata Ngakwa ban tip ya ka tenrai ka bangan le hapo ka Shnong. Kenang bangan do ban pan map ipi kumurang ba Shnong. Tang nakadaw bangapan ya kanya ke RTI. Namar ki RTI bangapan Shwa bang dep bangalabu ya ki Khot kisla ka RTI. Unius kitri ha komiti nga kren kita. Unius kitri visi uwan ha ka mit jonga ka mit bamja. Uwan ban thong pisanya. Kebasan pheu haja. Ngam tre. Ngakwa ban tip ke bakane ka skim ke badan Shnong jongi ka sa pending kumne ngam tre sini itai pisah nang tanga ya thu hapo komiti nga ong ai ka Dorbar ngin ya kran hakmat upat ba ke bangalap ki RTI ke ba ka sa pending ya ka skim chispa asngi hapo Shnong jongi namar ka ni ka chispa asngi ki yin ki don phrapheu sau phrapheu san yin Shnong kas job kat pat ki don chispa henriu pheu sau tali ya kani nga kren hapo komiti ngong ai lat ingi bangin ya kren Shwa hapo ka Dorbar nang ta orang ba Shnong ong tongin nang ne Muslim shu la ai Dorbar rengkat bat ka Dorbar badan kam hapo Shnong po thau ngin ya kren lang bat kani hadu menta imyo kata ka Dorbar nang ta nga ap siap tengah lek ya kren bat orang ba Shnong ru ngam lam nya phone ru receive dengan klem bansi yang lek mi chau disi yang lek ong dekat tin on sehem
ki ong ban pelong Dorbar hadu mentang mi Dorbar takum no pile nga kerana ka tin nga klem tok khot chu nga lamar banga bun pelat pikot lakum ba thok sithi te kum ba thok sithi samla lada pio iki jing thok banga thok chupok disi nang tau disi u ai kan ni kot nga u ong ki ki kendon ki ba pi ki pengat ye pi ye thu nga ngai thu nga ong ki kendon bala khang persa ya kinong Shnong ba kimbit ba kimdei ban ye lek ye ban shu mat ka ying jong nga bat ban thit jing thit adu kan jong nga ka ba ar bala khang ya nga bat ye ki bru ban ye kendu le ni ban ye shem na mario bangan ye thu ye ki nya kata ka arti ai bangan lap ye kata ka sispa sngi kin sngiu thu nang ta ka ba lai ba ka Shnong ko kan ba kli ye ka ying ka sem ka jong nga ka yap ni ka ip nakata kadao nga ay kini ki sakhi sabut ya udisi na mardon ki sakhi sabut ki ba Shnong ki ay nga kum kata ka adong ka Shnong ka ay pi tang ba lada poi ki bru sarkar ada poi ki bru na po office ombit banyetu ombit ngimle tang hapo ka kendon ngimle kat kum jinget jongi kum pinong Shnong nangta onda yo kani ka sithi disi ulapha arthu pratri September 2000 arhuwe Shanga kawe kani kopi shanga bat kawe sha unga Shnong hadu menta empat pelong Dorbar menne Shwa bangan chong press club hang ne telepon cha u rang ba Shnong jongi ban sngiu thu u len u ong klem le ada orang ba Shnong u klem le belai un haba u yo ya kani ka sithi belai un pelong Dorbar wud nang bakipat ba nang Shnong kin yo sngiu ke bangale hapo ko Shnong ka thau dan ne ke bangaman ngalong ka bru sngiu kum baki la tho ka bor baladep ngam yo tang ka jing yo sngiu don ki bai thu bale me ki tho kan tho nga de ka bru ko bom don jing ye de bat ka Shnong da haba ki yo kum kane ka sithi nakti jau disi bale kin ra hapo ka Dorbar kanang ba upat ba nang Shnong ru untip ka banga mangale ka babhane ka basniu hendrai uklem ai ka Dorbar usngap no ja menta hapo Shnong ka sa umdum kim tip ya ka basai kin tip ya ka badum hendrai ha komiti ki oinya yesuk tengah ngam tere nga ha Dorbar Khot kan thai chenrang man le Dorbar man pelum ban taj Shnong inga bat ban yesuk pat ai da ka Dorbar khnang ba pat ba unrai nga ka bangale bakla ngarungan sngiu thu ban pan mam nak mat upat ba ke bangale bakala uni orang ba Shnong hadu menta ai kani ka Dorbar nga sngiu lengo menta ngan Khot ya orang ba Shnong hang ni ha po press club bo unwan pensai kum ba uong manni Shwa bangan chong press club uong bangam don mingim don ke jingle jongi kum ka Shnong kum orang ba Shnong umdon ba umdon wan pensai ha po press club kenang bagi pat ba nang Shnong jongi kin yo ya u ba u phoi on unran ra bat kani ka kot ba IUDC cha u ban pani ha po press club kenang bagi pat ba kin yo pule ke ka kot ba UDC u pha cha u ba un pelong Dorbar namar ba u klem u rang ba Shnong u klem ta Shnong nga u ong te wan ra bat kani ka sakhi sebut ha po press club ngan ab u Shitaïew namar ba un ban mi ha po press club ban pensai pat ba om dei ban tho ha kot khubor sop dei ban mi kum banga mi khnang ba pigi pet ba nong Shnong kin yo ya ka dur jong u rangkat bat ka kot ka sakhi sabut ka badon akti jong u ba IUDC balai us ngam jar klem ai Dorbar hadu menta kim ka babun ka ba nyola ka ba sanlak tam ka bun ha don ki kot kisla bun kiskim don kiskim bathung tanrai kwai don kiskim bathung so nyamtra don kiskim basu thung so strun don pat kiskim ba snapan khana pilale bakala namal uthong yinga ada phakwa ada kaskim ru nga koloi banwan ai ada phakwa ada ka pisar ngan ai uang pile wengi ka te ka arti ai ngam tre ngan pej ka jing shisha balai kumne ka sa kanrum kat kiskim ki bangayo ha po Shnong bisa kanrum ya kani ka we ngala bu ha UDC hat pratri mentau benai nga bu ha UDC kani ka jing tho namar ba u long meeting ngam yo e kandu shu nga bu tang ka jing tho
Kani ka jing thongan karpat ya audisi bu unlek mengan ab ya u bu unlek kumno unlek halor kani ba upha pelong dorbar Shnong kimtre ba upha penbena hapo Shnong kimtre unlek pat kumno ya kani namar ba kimtre tengah karpat ya audisi ya kani ka Khot bangabu unlek ha ya kani kajing le bi anjong orang ba Shnong hapo Shnong namar ki pat ba changi kidang long nong kendong kimpat siu thu siu thang